Ha kaba sdang eh, nga sngew ban ai khublei ïa phi baroh kiba pyllait por ban peit ïa kane ka program lyngba kane ka channel. Ngam lah ruh khlem da ai khublei ïa ka Ri Bhoi News kaba la plie ha nga ïa kane ka lad ban sam ïa ka khubor ha ka ktien ka jong U Blei ha ka jingïadei bad ka Easter lane ka jingmihpat ka jong U Trai Jisu na ka jingtep. Shuwa ban poi sha ka khubor, nga shim ruh ïa kane ka lad ban ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Shisien pyrkhat ngi sngewdiaw shibun eh ba ngim ïoh ïa ka lad ban leit sha ki ïingmane ban shakri ïa U Blei ha kaba kum kane ka sngi, ka sngi kaba khraw kaba kyntang, ka sngi jong ka jingmihpat U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Namar ka jingdon jong kane ka lockdown, namar jong kane ka jingpang kaba shyrkhei kaba don ha kine ki sngi ïa kaba la tip kum ka jingpang coronavirus, kaba la shim ïa shibun ki mynsiem kiba kordor na sla jong kane ka pyrthei. Hynrei ainguh ïa U Blei ba tad haduh kane ka khyllipmat u dang ri kyrpang ïa ngi, u dang sumar bad ïalam ïa ka jingim jong ngi. Bad ainguh ïa U Blei u pynïoh ha ngi ïa kane ka por ban shakri ïa u ha kaba kum kane ka rukom, ban sngap ruh ïa ka ktien jong u kaba ïadei bad ka jingmihpat jong u ha kane ka sngi kaba mynta. Ka jingmihpat jong U Trai Jisu ka dei ka jingjia kaba phylla bad kaba khraw tam ha ka history jong ka pyrthei. Haduh mynta ym pat ju don uno uno u briew ne kano kano ka briew kiba la mihpat na ka jingtep haba ki la ïap. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist u la ïap, la tep ïa u, hynrei ha kane ka sngi u la mihpat na ka jingtep. U Jisu u la jop ïa ka pyrthei, ïa ka pop bad ïa ka jingïap. U im mynta sha ki bymjukut. Namar kata ki paralok, ka jingmihpat ka jong U Trai Jisu ka ai jingkyrmen ïa ngi u khun bynriew ha kaba kum kane ka pyrthei kaba ngi im, hapdeng ki sngi jong ki jingeh bad khamtam hapdeng kane ka khlam kaba shyrkhei kaba don ha kine ki sngi ki jong ngi. Kum kiba ngeit ha kane ka step, to ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei katto katne. Aïu ka don ban ong ïa ngi hapdeng kaba kum kane ka jingshem bad ka jingïakynduh jong ngi, bad khamtam aïu ba kane ka jingmihpat ka jong U Trai Jisu ka don ban kren ïa ngi kum ki briew kiba im ha kane ka pyrthei. Ka Gospel ka jong u Lukas, 24 ka lynnong, ka dkhot kaba 13 haduh 35 ka ïathuh ïa ngi ïa ka lynti sha Emmaus. Bad la ong ba ha kane ka lynti u Kleophas lem bad uwei u paralok jong u, ïa uba ym shym la thoh ïa ka kyrteng jong u ha ka Baibl, ki la ïaid ïa kane ka lynti kaba na Emmaus. Bad la ong ba katba ki dang ïaid ha kane ka lynti, ki la ïakren shibun kiei kiei. Bad ha kata ka jingïakren jong ki, ki la ïakren diaw bad sngewsih eh. Namar ba uta uba ki ngeit ba u long u nongpynim jong ki u la ïap bad la sahnarphna ïa u. Ki don hapdeng ka jingkhuslai bad ka jingduh jingkyrmen bad kim tip kaei ka lawei jong ki. Te hynrei katba ki dang ïakren diaw bad sngewsih kumta, la ong ba une u Jisu uba la mihpat ha kane ka sngi u la mihpaw hapdeng jong ki. Pynban kim shym la ithuh ïa u, ong ka ktien ka jong U Blei. U la ïaid ryngkat bad kine ki arngut ki briew, u la ïakren bad ki, bad u la kylli ïa ki ïa kawei ka jingkylli bad kata ka long, phi ïakren sngewsih bad diaw balei katne katne? Kleophas lem bad u paralok jong u, haba ki ïohsngew ïa kane ka jingkylli u Jisu, ki la sngewdiaw bad da ka khmat sngewsih ki la ong, hato mem tip ïa kaei kaba la jia ha kine ki sngi? Pynban tang ma me uba long u nongwei hangne ha Jerusalem. U Jisu u la jubab ïa kane ka jingkylli jong u Kleophas da kaba ong, a phi kiba bakla bad shanti ka dohnud ïa kaban ngeit ïa kiei kiei baroh kiba ki nongïathuhlypa ki ïathuh. Nangta shuh shuh u Jisu u la sdang ban hikai bad ïasyllok bad ki shaphang bun kiei kiei, khamtam shaphang ka jingïap bad ka jingmihpat jong u. Pynban katta ruh kine arngut, kata u Kleophas bad u paralok jong u, kim sngewthuh ba ki ïakren bad u Jisu uba la mihpat. Katba kine laingut ki dang ïaïaid bad ïakren artat artat, ong ka ktien ka jong U Blei ba haba ki la poi ha Emmaus, ka bneng ka la sdang ban kem dum. Kine arngut ki la khot ïing basa ïa u Jisu ha kata ka janmiet ha Emmaus, bad u Jisu ruh u la leit ban sahmiet lem bad ki. Bad katba ki dang ïashong bam ha kata ka ïing baroh laingut, u Jisu u la shim ïa u kpu, u la kdiah, u la kyrkhu ïa u bad u la ai ha ki. Ba la ong ba dei ha kaba kum kata ka por ba kine arngut ki la ithuh bad ïohi shynna ba uta uba ki ïakren, uta uba ki ïaid ha ka lynti na Emmaus, u dei u Jisu uba la mihpat. Bad kumta hi, la ong ba u Jisu ruh u la jah noh jar na pdeng jong ki. Ha kata ka miet bad ka khyllipmat ba kine ki arngut ki synran kiba don hapdeng ka jingduh jingkyrmen, ka jingkhuslai bad ka jingnoh mynsiem kaba khraw, hadien ba ki la ïohi ïa u Jisu ba u la mihpat, la weng noh ïa ka jingartatien jong ki, la weng noh ïa ka jingkhuslai jong ki, bad ha ka jaka jong kata la pyndap ïa ki da ka jingkmen kaba khraw. La pynlong ïa ki kumta namar mynta ki sngewthuh shai ba u Jisu u la mihpat da shisha bad u im sha ki bymjukut. Kumta da ka jingkmen ba khraw ha kata ka miet, kine arngut ki la mih na Emmaus ban leit sha Jerusalem ban ïathuh bad ban sakhi ha ki 11 ngut ki synran u Jisu ba u Jisu da shisha u la mihpat. Na ka jingtep ha kane ka sngi, ki paralok baroh, kaei kaba nga kwah ban pashat jingmut na kane ka jingjia ka long ba ka lynti na Emmaus ka long ka lynti jong ka jingsngewsih, ka long ka lynti jong ka jingkhuslai bad ka jingduh jingkyrmen ïa kine arngut haba kim pat ïashem ïa u Jisu ba la mihpat. Te hynrei kane kajuh ka lynti ka kylla long pat ka lynti jong ka jingkmen, ka jingsngewbha bad ka jingsuk jong ka mynsiem haba kine arngut ki la ïashem ïa u Jisu uba la mihpat. Ki paralok, ma nga bad ma phi, kumba long kine ki arngut, kum ki briew, ngi don hapdeng ka jingduh jingkyrmen, ngi don hapdeng ka jingkhuslai, hapdeng ka jingsngewsih bad ka jingnoh ka mynsiem. Haba ngi ïohi ïa kine ki jingeh ha ka jingim bad namar kine kiei kiei baroh kiba jia sawdong ha kine ki sngi, ngi don hapdeng ka jingkhuslai, ka jingnoh mynsiem, haba ngi don hapdeng ka jingpang bad ka jingshitom, bad khamtam namar kane ka khlam kaba shyrkhei kaba don ha kine ki sngi, kaba la shim ïa shibun ki mynsiem kiba kordor. Te hynrei ki paralok baroh, kane ka sngi kaba u Jisu u la mihpat na ka jingtep, ka ai ha ngi ïa ka jingkyrmen ba kumba u Jisu u la jop ïa ka bor jong ka pop, ïa ka jingïap bad ïa ka jingtep, u lah ruh ban jop ïa kiei kiei baroh kiba don ha kane ka pyrthei. U Blei jong ngi u kham khraw ban ïa ki jingeh jong ngi, u kham khraw ban ïa ki jingpang bad ki jingshitom jong ngi, u kham khraw ban ïa kane ka khlam kaba don ha kine ki sngi. Ka ktien ka jong U Blei ha ka shithi ka jong u Petros kaba nyngkong 5:7 ka ong, bret halor jong u ïa ki jingkhuslai jong phi baroh, namar u sumar sukher ma u shaphang jong phi. Ka jingkhot ïa ngi ha kaba kum kane ka sngi ka long, to ngin khmih ïa la ki jong ki khmat sha u Jisu uba la mihpat. Kumba ma u u la jop ïa ka jingtep, u lah ruh ban ai ha ngi ïa ka jingjop hapdeng ki jingeh, ki jingïaleh bad ki jingkhuslai jong ka jingim. To U Blei un ïarap ïa ngi ba ha kaba kum kane ka sngi ngin khmih ïa la ki jong ki khmat sha u Jisu bad ngin ïohi ba da shisha u la mihpat. Bad to ngin aiti ha u ïa ka jingim kaba sah ha kane ka pyrthei, khnang ba ngin ïoh mad ïa ka jingtngen, ïa ka jingshngaiñ, ïa ka jingkmen bad ka jingsuk kaba kynja Blei, kaba U Blei u don ban ai ïa kita baroh kiba ngeit bad kiba kyrmen ïa ka jingmihpat jong u ha kaba kum kane ka sngi. Haduh eh te U Blei un ïarap ïa ngi ba ka Easter Sunday jong u snem 2020 kan pynïoh ha ngi ïa ka jingsuk hapdeng ka pyrthei kaba dap ïa ka jingkhuslai. Ai ba kane ka Easter jong u snem 2020 kan pynïoh ha ngi ïa ka jingkmen hapdeng ka jingsngewsih. Bad to U Blei un pynïoh ha ngi ïa ka jingkyrmen kaba im hapdeng ka pyrthei kaba dap da ka jingduh jingkyrmen. U Blei un ïarap ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u.